Haka jingla ka Euro arhajar arpeusau ke bahap ke grup E hapring ke Slovakia persyai ke Ukraine. Haba pai syak dengan jingla ka Slovakia ke layok shua bat penkhi jar ningkong tang haka menit ke bakat nyo lengba u Iwan. Bad ya ke bol lay rapen bu dau haraslin. Bad day lemang dengan shigol ke Slovakia ke tam haka kela step da shigol lanot. Henry day haka kelamit ki rangai lekai jong kari Ukraine kila yo bentep ya gul penya khaj kata haka minit ke basan peusau lengbau shaparenko bada shwa ban kot shaka khandai peu minit kata haka minit ke bapra peu ka Ukraine kala yo bang bentep ya gul pentam lengbau Roman Yeremchuk badai lama gini ki argol ka Ukraine kala la ban pelem ya ka Slovakia da arla ka wei haka ne jing lekai balengba ka ne jing job ka Ukraine kadang don jingkermen bani urung shakara of 16. Haka jingla kai ka bahap haka grup D hapring ka ri jong Lewandawski ka Poland Persia ka Austria. Haka ne ka jingla kai ka Poland kalamat piang ya ka namrem aden bagala syap lim so ka hakmat ka Austria da laila ka wei. Ya gini gilai gol jong ka Austria layo ban tap nengkong haka minit ka bakhandai. Ya ga gol ka ba ar layo ban tap haka minit ka ban riu pen riu. Bad ya ga gol ka ba lai jong ka Austria layo ban tap haka minit ka ba nyau pra lengba ka penalti. Bad ya ga shigol jong ka Poland layo ban tap haka minit ka balai peu. Baleng ba ga namrem ka Poland ka ladu ban rong syakara of 16. Kat ba ka Austria ka don kam ban job ya ka Netherlands haka jingla kai ba khadu jong ka nang ba kan rong syakara of 16. Haka wei par ka jingla kai ka ba kham itnat jong ka grup D hapring ka Netherlands Persia ka ri jong Mbappe ka France. Bad haka ne ka jingla kai urang ele kai ba kensai jong ka France u Mbappe u Khlem Madan. Namar ka jing man saw ka jong u haka jingla kai ka baladep aba phai shakre ka jingla kai haka kela step paro artli ki kenhun ki Khlem la ban penkhi jar bad kum juro haka kela min omdon ki bala ban penkhi jar wala kila persyang ka tokat ne ban yo penkhi jar Henry ki Khlem la ban pen urlong bad dele magane ka jingya khaj paro artli ki kenhun ki don kam sa tang shipoin bani urung syakara of 16.